ai ngộ yêu trai hay cái điều por chi xiên ya cái jing penyo jong utrai biang biang yang cái por cái corridor bangin yo ban ya kendo yang kom ni chi xiên bat pi cái terang besliang cái ketian cái jong utrai ki long ke mi cái long kpang ki samla hang no hang be pidon pipe pisngap ya cái ketian cái jong utrai play yo ban kerku ya cái jing mu jong pi kwa ban ong yi pi sam bat sherlang ya cái jing kai ni cái ketian cái jong play bat ba ki paralog jeng pi ki ba hayeng ki besem jeng pi kin yo jingkar khu komba pi pi yo play kar khu yi pi ki go por ba menta hang no no pi don plat yo ko por ka ba corridor jeng pi ban pet ba ban snap ye ki jinkai ka ba corridor ne ka ktien ka jeng play bat ba play on da yo man kar khu ye ka jeng ba jeng fei pai we hai ka go por ka ba menta gadon man ai vi gawai ka ktien ka jumle ka balong ka jing hikai ka ba kraw ye ka jing im kristan ka ba manla ka sngi habangi yang habangi yeng namar ka jing lap ye ka gospel ka jing long kristan ka ba shisha ka ka jing im ka ba manla ka sngi om tang ka jing im ka ba shisin shitayo kata ka ka sunday em ka ka jing im ka ba manla ka sngi ha ka bangi yang ha ka bangi yeng ka ka jing im ka ba koridor pelat mengenyelap iga ketian ke jung terai ka kubon ka wakwa man ai shfi ka kerteng jangan ka kubon ka man ai shfi ka ni ko por kalong kum ni ka pop kentiap yeng kalong ka basyarkai ka pop kentiap yeng kalong ka basyarkai kier ya ka ni ko pop kentiap yeng namar kalong ka basyarkai hadu kata oh ngakwa man keren ya ka ni ka ketian ke jung mablay namar kani la thok la record hai ka bible tingin ya keren ni ka ketian ka jung trai na ka por se ka por tap ado ka sngi ka bu trai wan ban shau no yang ba di phi tip ngila ne ban pendap ya ka ketian ka jung trai ka bang di keren hado ka sngi ka jung wan no ka jung trai ka pop ken tiap yeng ka long ka ba kharau ko ki khun jung ble nga kwa man ye keren ye ka ketian jung trai bat nga ong yi phi ka ni ko por syak skor bat ngap ha pin skutu ka kata ka pop ken tiap yeng ka bakum kanu kata ka pop ken tiap yeng ka trei kum no ka kwa ban pen ep ya kan ka bentang ka ktien ka jung turai bon ba ki breu ki hap ha ga ka pop ka ba sharkai ba kan ka pop ken tiap yeng ba bon ba ka breu ki hap ha ga ka pop ken tiap yeng man ka wei ka yeng sha ka wei ka yeng kata ga ka kabang kwa man keren hagen ko por kaba menta kum kino kita ki badai kita ki pop ken tiap yeng ngadan sautli ki poin ki ba lingkot kabangan pet ev hagen ko por bagi kan sai kadar bat pinlong ke jingker khu ma phiro shikiwe plain kar khu ye ke jem ko jongfi da kan ka ktien ko jong utrai kier na ko pop ken tiap yeng bobon shisha ki bahap hagen ka jingriam bat nga kwa ba nga fi pen yo lai ngen sa duai na bada jeng fi bo trai on pelai yu fi na kata ka pop kin tiap yin ka baning kong ki ba bang ba ban ya keren ya ki kam ki we ki taro ki hap ha ka pop kin tiap yin utu ubreu le ka to ka breu ka ba bang ba ban ya to kana ya ka kam jeng ki we le ni ban ya keren ya ka kam jeng ki we uta ula hap ha ka pop kin tiap yin oh, snoma na ketian ko jutrai nga kwa bangan. Ya puli lang hai ka pon. Baka Bible ka ongkom ni naka. Shiti ka baan ka jung Paul shiki nong Thessaloni. Kaya nong ka balay ka di khot ka ba. Cut away. Nga kwa ban pen ifi ka ni ketian ka jutrai. Ya ka pop ka ba bang ba man keren. Man ya thok hana le ban ya keren ya ka kam jikiwe. Ba ye jung le ka inga man kwa man nga ni ka pon. Tongin husier ba yi ka ni. Lada pi bang ba ban ya thuk khana ya ki we am pila hap ha ga ko pop ken tiap yeng tongan puli phi ne ga ketian ko chung trai ka ba ong kum ni namar ngiyo sngo ba don nap hapdeng jong pi ki ba ya ken riang ki bom jus trei satia henrei ki ba le lorni oh upo ong ya ki benge hang tai hanong Thessaloni wong ngayo ngau sepang jampi ba pilong kita ki breu ki bom trei satia ki bayat kenriang
ki bom bla bom fngi shu ki ba shu kentiap na ka wei ka yeng sha ka wei ka yeng ki ba shai lor ni ngat ong yu fi ka ni ka pop kentiap yeng bot ka dei ka pop ke ba ki bang ba ban ye thu khana ban ye kren ye ka kam chi ka wei don ka no ka jingja ka ba pio snau shapang cho utu para marjan ne ka tu ka para marjan jobi ka tu ko wei ka yeng ka yo snau ka ta dang step ba shai la mi man le ha ka wei ka yeng nang ta stang ban sei ke de ka kam jo utai uparlok utai para marjan jobi stang ban that rong stang ban ye thu khana yo utai le ne ka tai kum ta ter ka no ka jingja ka ba ye ka no ba sham bat nga ong yu phi uta le ne kata ka ba bang ba ban le ye kini ki kam kila hap ai ka pop ken tiap yeng sharkhei ba ye jong play u kita ke ba shat le ye kini ki kam ka bible ka ye thu ngi mlam ban bang ba ban ye kren ni ka kam jikwe kwa bitang ban yo khobor shphang jong nor jonu dala yo khobor se ari khi ye thu khana haki lenti singkin haki yengki sem haki jakatri kam ki jongpi haka nuk jaka ngakwa manong ipi ka duty jiki kon ki jambli kom ki kristan ngi dei ban penbha om ban snubang ban yathu khana ya ka jingtrot jangwe namar phirot phidon jingduna phirot phidon ki jing bomla phim bom ki jing bom piang te ka daw da phibang ban yathu khana ki ki bang ban yathu khana ipi ta ka daw la da ngi don hang ni ngilahap haga de pop bishar tila dang ngidon ni ka pop bishar u play wong komno en bishar kalang ye pi dei u e ba pi bishar ye ki wei kata kalong ka bama ba ki kon ga jung play tong en hu sier ba ban kier na ga ka pop ka ba bang ba ban ye thu khana ye kam jung bei ban perlong ka kam biria ka kam ban ye rikhi pasat o kalong ga jing ijli ka ba kharau có cái khôn trong lên như bạn cân mau bạn hư xier như bạn sbum nhắm đây bạn nhắm đây bạn bang bạn như thụ khana cái cam kiểu vậy khả năng bạn pilong cái bạn khốt cái bom don jingrem hakamat trong một play kabala ar ka pop kinh tiệp biếng ka pop kinh tiệp biếng ki đế ki tu ki bayo ibe tang ya ki way ka pop kinh tiệp biếng ngakwa man pedi này ka đế ka tu ka pop lani utu na ne katu ka buriu ka bayo ibe tang ya ki jong ki we yele dem chio i kata ka de ka we ka ba u blay u snow si ba pili man kan no ba la pi yo ibe tang ya ki we yele de pinam yo i kanam long ba yi jong blay pin hap hang ne ka pop ba pi bishar ye ki we kan ma ko bible ko on ko no Jesus ông wat nông bishar naba en bishar ya ne onam dei ban pek tang yu thanget jong uparlok ubadon ga de khamat u jesu li wang de ga jing hikai ne ga ktian ga jong play wang men klau shwa yo utu thanget ladi hi uba kham he ban yo to thanget jong uparlok la de ka parlok jong me nang ta on da mela klau mela wen yo tu thanget jong ladi me kham yo i ba yi jong ki we u jesu hi kai ting e cái này có một bằng nghiêm năm đây bên nghe yo i tăng ai ki jung tolot jung ki we la ra phi yo i be tăng i ki we phi ha ga ta ka pop ka shur khai ba cái này ka pop kan tiap yin ka ba shur khai ba u jesu ju ya sha ba dom ju ai li ya ki bri ka ba kom kita ka ba yo i be o tai ba kom tai u tai tu dang le ka ka pop ta menin ka sngi ha ka do ka sngi u le kom tu u bang kom tu di kom tu ye la de klam yo i ngui à thua khana ye kiwi kom ba biang e yele de o kren ni utai tu parlok jepi ka tu ka parlok jepi kom ba biang e yele de ten re la da phin yet yele de ka yit khmi o kham ken riang ba phi yo se na mar ka tang ong yi ki khon ka jomble ngi nam de ban lin ye ga ne ka jat na mar ba jisum sha yangi wang klong klau shwa ya tu thnget jong ladi nang ta khnang bangin yo i bha ye kiwi cái cái gì cái này cái tiền cái jungle play bana ka por shakapor nang ta ka balai ka pop kan tiap yeng ka bangan pedi fi kan ko por galong ka pop kan tiap yeng ka dei ka pop ka ba bang ba ban lorni ka jing lorni
Oh kadai ke jing lor ni kadai ke way ke ba. Oh ke ba ngano kom no ke ba ijli ha khamat jong le. Kadai ke ba ble ijli ba. Ya kadai ke jing lor ni. Ngakwa ban pet biya puli kadai ke ketien ke jong trai. Ke ba lor ni bet ya ka kam jong ki way. Kini ki ba lor ni bet ya ka jing ya ka kam jong ki way. Ki ba bang ba ban lusha len ban pet ya ka kam jong ki way. Ngakwa mga dipet yung ka benta ni ka ketien ka jung turai. Hai ka ko pon ma benta ni ka shiti ka ban kong ka jung upon shau Timothy ka nong ka ba san di kot ka ba khat lai ka ni ka di ka ba ngakwa ban kren hai ka ko por ka nong ka ba san ka di kot ka ba khat lai ni ka shiti ka ban kong ka jung upon shau Timothy ka ba ong kum ni. Bat ro putet kinang melin ban long ki ba alhia bat ki ba kentiap na ying saying ti om tang ki ba alhia henry ki ba blap blap ro bat ki ba lorni haba ki kren ye ki ek ro ki bomday ban kren oh ka bam sngo tanat pi ka ni ka pop kentiap biang mut lek na ka wei ka ying sha ka wei ka ying nang ta le lu sha ye ka kam jang ki wei. Kita ki balik ya kene ki hap hagane ke jing penrem ke begrau. Ki ba belap ki ba melak ban kontrol yu thli. Ngobang ke bang pi mene ke ko point mentang ban ya keren ki kam jiki we. Ka Bible ke hikai ba ko ongkom ne pet. Ki ba shaj lorni ki ba belap ki ba shaj lorni. Habaki ya keren ya ki ek ero ki bomdei ban keren. Kini ki beri ki balor ni wat ki basu tam ketien ro ki tam ketien. Ki tu tam. Ya ke e ke baja. Nambar balai kini ki ba blap blap ong upol hang ni. Kini ki beri ki ba blap blap kada don ke jenjang ke batang malu mala ki pentam shi bon ma. Ki penpang ki tu ya ke ba mdai shu ka ke ba kaja. Ka ba ya kenu tu parok ni ke prok ni ke da jenjang. Kini ke ba melin ya ke jing ya ke kam lorni oki bang pha te ban pentam nong vi u Jesu ong ba nom dei ban lorni ban pentam ban le lu shai ke kam jang ki wei namar kam long ko ki kon jong ble la da pidon ye ke pop ken tiep yeng ngong pi sange no ban let ken tiep na ko wei ke yeng sha ko wei ke yeng ban ong uta ubakum ta ubakum ta kata ubakum ta kalam long kala dei ye ki kon kristani ki benget dei ban let na ka wei ke yeng sha ko wei ke yeng om dei ban lorni henry ban ayu Jesu ban ye tei ban ye slok ban ye thu ye ka jing bha ka jong blai qua mà nói vì mình tam đi số tăng cái cần thầy mình xóa đi cái chỗ bị cái cần thầy đi cái bà blap blap cái cần thầy đi cái bà bang bà tăng cái bà lorni ô đó cốp tôi cái tiếng sọc tiếng tôi là pix nó độ cái nhát ha clip the pix tôi start clip của bông tôi pix cái sọc tiếng cái bông nó pix cái juti cái bông nó pix cái terusim cái bông nó oh kum kita terai mình tahu cái senang ro kidon ye cái judge mình sim jong ke jing lorni nge kwa ma dong ipi ki kon jong le ba pio sngo pi pek ini ke tin ke jong trai kala ke ba ma ke ba kadu ke ba ngan pedi fi gini ka ko pop ken tiap yeng ke ba ka ktien ke jong trai ke ong kom ni ki ba start ba ban batai start ba ban le lusha ya ka kam jong ki we dong ipi ke ni ke ba ke ba shot ke ha pi jo yo inam le balanh bà le start bà ban batai ke kam jeki we le ko manang ba da tip ni klem tip ko muta ki hap hang ni ke jing lusha la ni ke jing kentiap na ko we ke jeka sha ko we ke jeka kan hongi pi ki khon ke jomle nginam dei ban batai start ya ka ke ba dei ke jong ki we paramarjan ka duty ke jong ki galong ban pen om ban batai om ba batai ba le ko manang ba namar balai ka penjot kela ya ka ying jung para marjan jung vi ting teng ki ya don ke jingis ya baklak tin si ying si sem wan tai we parak nang tai wan nang tu ba tai start teman kumta klem na tip ya kada ka dong klem na tip kami na ka wan na u ba tai start kala ka pen long teman ke jingis shrut kampalat ya kada ka ying kani ka long ke jing jeli ka ba khrao ha kamat ke jung blai
Tena gani gadao ka Bible ko ang wat nam batay stat ya ka kam jikwe lani wat nam le Lucia. Akwa ngin ya puli ya ka ktian ka jung try ka ba Petros Ukraine ha ka city ka baning kong ka jung Petros ka lanong ka ba sao ka de khot ka ba khat san ka ong ni ki kentien ka ba ngakwa bangan ya puli lang bat pi ha ka de ko pot ka ba menta. Namar wat ai ba uno ro na pi unsha shitom ko munong peniap beriau lane ko munong tu lane ko munong le basneo lane ko mu basyai lorni ne le Lucia yakikam kiwe oh nginam dei ban sha shitom man le ka tau Petros wong oh ko para banget wat nam long kum kita gi bestrei shitom ban pen sniu kiwe kidon shisha ki beri ke bakum kini ani ne yo sno kam jongno hangno ke jinja jongno juno ka yin jongno ani dale shitom ba en dale pen shitom ba man dale batai ya kata dale le pamnang start ando u Petros wong ko para banget wat nan pen shitom mile de hakabale ekakam ke besnio bale Lucia ya kakam ke jengwe bale balan ya kakam jengwe pet nga nong ipi ki kon ke jumli ha ke jing sha ke tian ke jumble kala download ya ke jing ke bangi dei ban bot bangi dei ban le ka ba man la ka por ka ba man la ke sngi kan no ma gi kon ke jumle ngidam dei ban don ke ya ke judgment sim ke jin ba time start e ka kam joli ko mang la ong ipi mane namar pi klem tip ti kami na e ka wan na e pi sulet batai ma pi ke jing batai start bi dal pi klem tip ya ka nang no kami nang no ka wan kalong lit long no ba pipen rem yo way pipen ksan yo way ti upara lo la niki para madan kiram dei ban long gomda ka duty kalong ban pen bha ken ta de pidei kon jbre de pile shitom ban pen bha te oh thap ti ai ngo utra henry ban chulit le Lucia ban chulit batai start ga kam jike we dem long kadong ifi ko ki kon ga jung ble ker na ka ni ka pop ken tiap ying kabalong ka besyarkai ba ting teng ga dong ipi bon ki breo kim smutu e gane wat la da pi sakri e yo ble wat da pi duai e wat da pi puli e ga kten ga jumble pi ling a pi pisa i rade pi smutu ka jinglong man sim bi ka ter khong rau pi smutu ka jinglong man sim bi pi sku ba pinangaran pi klam kiu namar balai pi bidon ye gini ki jing melin ge basnio pide mantan ju ilade don bon ki beri teng ki ya ki sakri e gum tu re ki klem la ban kontrol ikine sem jombari bang ba pille gum ne namar sem jombari jutur klar ke jong ki we wat yanga yupi ki kon ke jong u bang ide ki kon ke juru la ngi le ka no ko ba bakala pen kendo yang ni sepangga ta ka jing bakala ka bangi ngla le bat ka senjam ka di ka jonga je bangin kala ka bomot utang de uplay ti manga ma pingi de ki e balit le Lucia ya ka kam je ki we ko ki kon ke jeng nget pin kala bomot ne ga ktien ke jutrai nget ka ne ga ktien je kan ai bor kan ai mesiem je ke jeng ke jong pe ngin nam de bangin le Lucia ya ka kam je ki we ngin nam lin ban ken tiap na yeng sayeng ban ye thu khana ya ka kam je ki we ya ka kam yeng je ki we mdei ban ye thu khana ma pi kani ngakwa badong vi ki kon ke jumle ke basdang ban sakri uble kan mau ba ya kani ka tien ke jung turai khnang ba ke jinglong mesim je pi kan nom hab bat kan nom hier bat ke jinglong mesim je pi kan ne skam kani ke de ke bang akwa ban pdi vi ki kon ke jung uble hang do ba pi don benta train kan khu pi ya kini ki benta ne ke tien ke jutrai kini ki south li ki benta ne ke tien ke jumble akwa badong pi wat nom klet ban sambat ban share lang shekwe ba kiwe ro ken yo tep lang ya ga ne ga jiji sha ne ga ktien ga jong blai yo don na preng je pi ju don yi ni ga jinglong ngong pi tongin kala ka bon nginom melin chu ban ne ken mar balai kanom long ha ga jingem ga jing kom ki kon kristan u blai yo ban ker khu yi pi ga ni ga pon ga kwa tongin ye duai lang ha ga ni ga pon to blai yo ban ai bor ye ga jingem ga jingi ve pe we tongin ye duai lang ga ni ga pon try ngawan shime play ngadwai ngadi ki kon ga jema try ngadi go por ki ba yo sngaw ba ki ba pek try ngadi ka ktien ga jema try ngadi go por ba meta
try la dikila hap hagan ga pop ken tiap yang ke bang ba ban ya keren chepang ga kam ji ke try ngada duai pen la iki bakin yo ban em la ga jem ga pen ngom ha me ban bakin yo le ya ka mon te me ha ka jing em ga ji ka ba man la ka ski ble da map ya ki try la dikila hap hagan ga jing melen ga sni o bre tap sa ji ga snam ga jema try ban ka kerteng ga ju jisu u ban nasrat nga duai ba nga plat lu try iki ai ngo jisu be misngau ya ga jing duai kerteng jisu ban nasrat nga duai nga pan ban nga ai ngo im try amen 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 u play un yo man ker ko vi ko blai shibon ngin si champat ha ko wi pan ka video ka khobor tin ga jong play amen amen